kerkom long ke jungi ti kalong kat tu poi tu thup ke balai tu balai ni ke jingkha yo isu badiau Asal jangan pun itu balai ni penyawan ni dekat dekat para. Bat kikun jung gilai songsa hadu nadu kari habila syadu kari syur. Barakmat kari Egypt. Kabumun ka area ka pagi ni kikun ki pateng jong Ismail ka dan hang tu khmat kari Egypt. Kabumun syua la Abraham la ya teng. Kadi ke kari klau tu ti loki syong tu. Kalau syukdo tangi ka iriak iriak. Ti di pet wa bapun kut ya ketu ka ba ya ketu ka dekat ka bakat pra. Kalau ong bakali long kum ni namar lahab ban syong ne Ismail hakmat ki para jong baru. Wa kidan Henry long I kumbak kaja jong kam dei lang chani. Bagi para jong. Long wi chatai. Laka jong. Apen kerpang laka jong. Ti kata ti kan syarap ini hang ni nang ni mo ti ding la apa isi kita kem sedin de habal akdo pada yaki Ismail ni kado pada kadak plural kebut ki bahiar pateng pala pateng na Ismail kita pada ingin sei bekilong nong wei ti ding kanya poi tu ka jingkha yu isu bad yau jakom na kadakot ka bakat kendai hadu ka ba arpon riu bat kini kilong ki jingher pateng u Isak u khun u Abraham u lapen kha yo Isak badu Isak u long sau kusnem min bau la shim ya ka Rebeka ka khun u Betuel kinja Syria nakari padan Aram ka para u Laban u kinja Syria ya ka banlong ka tengah jong u badu Isak u yai duai ha utrai na ka benta ka tengah jong u namarba kalong ka balingki bad utrai ula sya skor ya u ti ka Rebeka ka tengah jong u kalapun khun ti ki khun kilaki ya le lem ha ka kpo jong ka ti kala ong lada kalong kumta hatu balei bangalong kumni ti kala let keli ya utrai bad utrai ula ong haka don ha ka kpo jong pha ar ki jat benriu But ar kipat ba ken kin saya khlat no yaladihi ha ka kpo jong pha but wei upat lang un kham don bor ya wei pan but uta ubashwa un syakri ya ubahadin but enda ladap kisngi jongka ya ka ban kha hakmi arngut basyong senrop ha ka kpo jongka but ubaningkong ulami no ubasau baro simet kum ka jankup basnyu but kila khot kerteng u isu ya u ti hadin kata lami no upara jong u bat ka khti jong u kada bat ya u isu na ka khong dong jat jong u nang ta la khot kerteng u Jacob ya u bat u Isak u lalong u ban riu pos nem ka rta min ba ka lakha yaki to ka tu ka di ka jing thu nei ya ka jing kha ya u isu u Jacob ti de pipet bang ni mo inang syudap entan ya katuka jing thu chpang ka jing hiar pateng na u Ismail tu hat armut ki khun no Ismail da poi hu Jacob hau Isak pada dan tang armut em kani ka jing ong arngut rungas ngo ba udak slem habun yo khun maka pau ni bu haban da ap bu haban da kerpat hoi kin long in ya becinta te long ba ka jing her nanti khat ar hang ni arngut ti kawan kumnu tu nya pe intu kan mo da kan ka dekhot ka bakat khandai ka syithu ingi ya ka jing her pateng nei ba kelaban arsin hang tu la ong tu ka jing her pateng u Isak u khun Abraham kasdang pada Abraham ulapun khayu Isak long ki ju ki kom syong kentin ki badan hak kitab jing kha ta pun khayu ta pun khayu ta nei ki wan ju hi ti da poi pada ka dekhot ka bar pho kawan ra hang ni pada ya kan ni karta kan sau post nem but u Isak ulalong sau post nem men ba ula shim ya ka Rebeka ka khun u Betuel u kin Syria na kari padan Aram kapara ulaban u kin Syria du pe yang tu musim kedo tang ya u kum khun bayo bahyar pateng no Abraham hendai la kedo ya ka kurim ka jong u kalong kerpang teng ni hang ni ka kom kedo hang ni ya ka khun u
Betuel kelam kedoi keteng kemi i long kajak no ni syahmat kimi lenong syahmat kimi keteng kemi oh ketu barang inang syedam hakini ke session ke ba ladem ye kendu itu ka jing kedoi keteng ya ka kemi jong ka Rebecca jadi ke ai ke ba syok jing mut ba ni ka khot ke ba arko ka long ba u Betuel kenja Syria la kedo ni na keteng kenja Syria laban du ni ong bu de kenja Syria tekat ba kini pede unahor pede si para baru Abraham te kata ka jinglong Syria ka jongki kan mi nang no te hikikot ba pareng penan kam deketin Aramian no hikot ba pareng ka tu kan hikot bagi version pareng penan kam deketin Aramian ti kani ka jinglong hang ni ukenja Syria kan kam yamir bakin nam dai ka wei pade ka jat bin rio handai ka dai nakathan ka baki ki wan snong snong oh kani ka shat jingmut ka dai bin shat ta shat jingmut ka than bagi wan mul ka tan ra snong ki tilada ki jong Betuel unahor kin dai ki Syria tu Abraham di Syria ka shat jingmut ka snong long kanum dei ka jat ka kenja kan kalong kumbalong mapi banga dadangi mi ene India ngile chiu kum Bangladesh jadi ki Indian nam ti dengiat de kumta kan kamera ini hingni mo to hi pai tu khot ka bar huwei asho shap so Syrian ne piong Aramian Aram kan long Aramian makadan ka kajat ba ong Assyrian lagi dan dai kagini gijuk gi bumta oh long wad haktin jung blai kin dan hi Assyria hi yang tu gadi benta jung ka Syria hi ta arpuwei u Isak ulayai duai ha utrai na benta ka tengah jung u namar kalong ka balingki mad utrai la shashkori u tu tertermo te Rebecca ka tengah jung u ka lapon khon te hang ni i meneng yong ba nak tu ka khot ka bakhat wei haswa i ba ublei ula kerku yu Isak khun jong u kampat pau kan ikajing keren pedang Isak ublei Henry ndalo syong kurium ya Rebecca u Isak u ya keren ublei mangkat ma ndai tengah imo Isak ya tengku ka ju kan tia ka bo Abraham ya kendo mo Abraham lu Islam ha ban yo khun na sara ke mentau ni ro imo hab ban up bon telis nem munyo te deh ka perkhat jungi tu ong kan ka hirai bi mo ni ngap ngomong ben ong ngam ta ka tia pa ni khun mo ya ka ju len tia so ba kalom ta kan barang im ong mo hirai bi no rai bi solong kalau ka nomor ba ngi kum hasi ngi dan ka dikot kom keren kan ada kelajah ni ada ka wanja biang saka pateng ke bubut kemun hangi te ong bi ka rai bi ka bubut ba tin namar ko bakadon ko bakum kata kar kom perkhat hangim kasi hato ngin la ngin chunyat kunta mo sini ni kadei ka benta ka ba ublei un plelat ya uni uba utmu ban penan kami u bahkan long ka benta kumnu ba uni unwan sha utrai ba ublei nyo menyakran namar kalti ke jom ublei utrai hakir kom ki ba ngim la so tikani bandi ka we ni kita ka jing shnia ka jong blay yu ni kanum dei ka jing shnia ngan num shim ka kum ka jing shnia kan kani kan long kum ka wei ni kelti ka ba uni u Isak u yo banyak ran blay te bandon kani ka mensim ka banchani alut ha blay ya kata ka bentah kalau ying long sam ka jong u ka bam syong ha kiti jong dengia de kum ta kan yarap tingi pe ni ya kani ka jing ka ba u Isak du umat mo namar hang ni la kedo de kani ka kantin ka ong lingki de da bu ka balingki ong ka la khor ha lingki malakut itu no so ka balingki tu malakut i bakan dan la cuman ka kho kan long kumba kalong hakini kiski ta te long mom da kami keren shu kani ka jing lingki chung ki brio dengi keren la ni song khor hak itu ki por ki ba kham menshwa jong ka jat berde jungi yo kadai ka balong normal kar komi keran du kantin long kam da long khor ko long menta kan namar hakani ka jeli ka jongi ka menta em la piperan kam ketien lingki le ne ka lingki em kala ya tan wat ya ka masim kham dut ru athai ka nong sum ki
Kinong rep kim khambu khtir kalim kir baling ki kam khana lo ko solong khor kabut ka bakai imlang salang jungi mentana ya khtir ong hi ka baling ki am kadai ka ba makin pediang nak ka basuk sem kan kalong penpang dok nut ne kalak pala khia tu la poi hang tu pedeng i bahaya kata ka jing duai ke jong u isang utrai u syashkor u bar ke jing syashkor hung ni kam dei ke bu utrai ya keren am buat u isak ndei kalong tang ka jing pli ia ka kepo jong Rebeka bakan nak ban pun hang tu la ong be utrai u syashkor te ka Rebeka ka tengah jong isak kala pun kun istu ka jing duai ke jong uni Jakob ka jing duai ke jong u isak Isak kawan ka juba nakaba kani ka tengah jong pun kalong kawan nak kam nakakam action yang penyo ngani kaya ji kata kamu melalo